ya ka link na ka menta ka membership registration for membership hai bude pat kani ka revolution ya dala kali te ni lapan kre ya kani ka link na ka link jungi bakandon ka online registration ya kitu ki bokwa abani sim benta ha kani ka revolution ya dala kali te bat ya ka bangin sa share le baki whatsapp ki bat haki social media platform te ha kani ka link mila peni ya ka jingkwa ga jungi mangin register ya ki bani sim benta namar kumba pipitip mila ya ka to kani bani penshai mila sami ki ka link dop ke ka ka ba mi na ka yang gaman kalong ba ki don shibon ki bakwa bani dan benta ha kani ka revolution ga jungi ka bangila sedang te kumbangila de pan pau ki por ki ba kamen shwa bangi kan do ba phi ki parlok ki jing ki badan ki la pathai ko bor bangi kwa ba kani ka jing ki ka jing kanong da ko kom ga ba chanai ba ko kom ga ba paka kanum shlong tang na sla lese haba ki biriu kin chwan taman snap ki jing lang bangi penshai ni don kam ban pen khlai ni ga ni da ka bangi ni khot ni wer ya ki tu ki badan ni ga men sem ga jing ke kle ga jing sokhya ya ga jinglong ga jingman jo gari ga jingi ki badan ru ga ta ga men sem ka ba shenrang ki riulen la di bat ki ba ich sha ya kari bakin wan shakmat bakin ai ki ka teng ga jing ki ling ba ga ne ka online registration ga jing nga trai tang ga tu ga jinglang ga bangi yo ko maran student mo ka tu ga sur ri haja tenri ga jingkwa ga jing kalong ba khanang ba kanu kanu kan long lesi kanong ba ya be ya renti la ni ga bangi la no ka ti nong ga long systematic mo kar kompan kre ka jing te ni kwa bangin dale da ka ka registration ka ba nomar ka ni ga jing ki ga jing khun ni don ga jing karman ba ngin poi sha ka thong ga bangi ni kwa bangin yo ya ka bangi ni khun te bat kan salong ru pat kani ka revolution kan salong ka history te nomar ta ka ni kwa ba ya gitu ki badan benta ha ka ni ka revolution ni yo ban document ni ki lesi mo khang ba kilong din man din kin tip ke ba kini ki ba la sedang ye kata revolution kini kini beli don benta magum bangi phai menta le se khindia sabangin kenjo ye san post ne mo ta jala kan rakhi ye ka jingdap san post ne negative don shibon ba ki tu ki riu khun hill state ki bala ai ka por ki bala sacrifice athai don shibon ki bakle namar kam don record ka ba te gani kan de ka wini ki lat kliti bagi ni open bo ye record ka ba ya ki badon benta bani shim ta hagani ka revolution te kumpa farong menta kuma ong ipi nirang shulong kumto kampa don kata ka jingbo be bo renti record ka babian te lingba kan ka registration tengi appeal ru ni kerpa ikito baro ki bedon benta haga bangi shim ya kara ka ndrute kulube arjara po madan student ke ble shim lang ya kara bangin sedang ka revolution bakiru kin sobhaban register lingba kan ka online registration ka ba lingba kan ka link ka bangi ai hakani ka kabangin play ba hakani ka si ka pamanta revolution mo athai revolution la ni bo ling kot ha ka tinoi complete change ka bo ni don ka manora ai ka jingla ha ki bon ki liang namar bakum ka jabri bakum ka jilangi ibangi kalakta ha ki bon ki liang te na ka tarau ling ba ki kot ling krop mi zdang mo e ban pasat jimut ba ka jingpun klan ye ka jabri ko jingla ni ka jila ko ri kan sedang na la rempai mo di ba ki longi ki long sem na to ko ba ling ba ki snong ki thau ki dor ka jingput ko bor ki dor ba snong ni don kamban wan ra ya ka jingtli ka balai ni don kamban pen ki imbiang ka ka akor khasi ki bangi judon bat ngin wan ra biang ba hikai ki long din man din ata ka jingtre shitam ata ki ni ki matru ki balong ki current issues ki bangi jikren ki balong ki jingara kum ka jing peso tho baling ni don kam ka online permit nang ta bangin dang beteng ban penshai ki pai ba ka jingma ka bami na ka jingti uranium te kadi ki mat ki ba khamak mat nang ta hakabidei bat ka jing pen kamau ya ka cek beruji bangi don kam kum ka cek beruji ban phai shuble namar laseng nongrim di gelong shwaman shwaru hak ta nongrim bangi long ka cek beruti ple pat kani ka long ka jing sha abangi pe ka jing e ki badan saudong ngi ngiru kum ki reramba ki bami shakmat manta banilam nisu thu bangi don kam ban shane auble larang ni shane ala ka jong ka jingla jing nginum la mangi thu ba kata ka jing e ka jingma larang i phai ka bamsap mo ka bamsap ka de we ka mat ka bangi ne kran te philanang i hekini gisni philanang i ki kot khobor kumno ba la persang ban tap en miau la ni bani da jibori ki kam bam sap tikini gide ki mat ki ba khama na lor ki bai pat lam deklet yo pot usam ubangi ji kren ngin dang hap bani kren tendre ka ban ning ko ngai am da kalong bangi le shi pa ban pensu thu bangi don kam ye gane ka revolution ban pen khan ye gane
lemdang ni la ban pen klan lemda upai ba man ta udon nadin jongi kibla mat phang ye gani ka yangi bangin community bangin yo ye kita kijing angnut ka jing tingi ko namar ta upai ba undon unai ka jing kershan na thai pila i ka baja ni ki si mo namar bale se ka sarkar la kalong ka sarkar joala ni ka sarkar india ba kami i ka ta ka jing kershan ju upai ba na thai ka shim sting ye ka logo no jing ne ka jing kita kilong ki ba khama ki ba ngi lech ki pai ba ban pinso tho bat kumbalo mentaru ni don ka jingkermen ka skem banginyo ya ka jingkershan ka khlan na ka jat riu na ki kon samana ki long kami ki long pa bat hakini ki khindia si se hai por bare ni yo ya ka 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 khubor ka smotrat mo kaleng kaleng ba ki briu ki phai se ka revolution ba ki kermen ban le seling ba ka revolution ila ban ra ya ka jingla kabalong kalau ka beskan ta ki long di ki mandi